Miki mo ba kung malaong sa bakilawan do na ta background bakila siya na siya kantay ba siya kantay bang hindi sa bang siya kantay utang Blay pi baro kinigilonggi kubor bam tagasngi. Ka Trinity Voices pentor umkra parish ka wayne ki kinhun rai ba paunam jang ka balang kathaling ka jilan yam ba shilong klara ki ka sngi kraw ba kerpang ka lingko snem ba khatwi snem lenti na do balasdang. Ka Trinity Voices ka kinhun rai ka bakantiu ki sap ki phong ha ka jing rai niam ban ya ro ya ublay ya ki khun kan yam salonsar ki brang khi rang san. Katika kinhun rai na do balaseng la sut la shor ha ka jing yai long way blay ha ki lai person tang uway ublay ka bamun ukpa ukun bat umin sim bakun. Ha ka jinglong ka way ki la lum ya ki para dokot la jong ban rai ya ro ya ublay ha ka sngi ka Trinity bakut ban nit rai ya ro lingba ka jinglet Jngoh ya ka Jaka sa ki Tymmen ki kro ha mercy home dem tring. Ya katika kinhun rai Trinity Voices la ya lam ban nit Jngoh bat ai sin yang da ukwaya master uba kin sai khan bat ukin jai khan. Ki Tymmen ki kro ha mercy home dem tring kila shem ya ka jinglong samla biang sa shisin habak yo sngow ya ka kubor jing ai lingba ki sur jing rai. Hashwa bandon ka jingle ekmen na kalyang ka Trinity Voices ka pelong ya ka jingle niam bakut balapin minta da usok blay AL juice.